Yusim kisim ngi pasyan Yusim kisim ngi pasyan Yusim oh satang jisirang ngi pasyan Yusim kisim ngi pasyan Yusim kisim ngi pasyan Yusim kisim hallelujah Ipet kong pasyan ya meablay melang obate hallelujah Shisu melang obate Ipet kraw ya me gotway Ipet kraw ya meablay Yirai hallelujah Yosef kisim hallelujah yo try hallelujah yo play a Lord baro melong bate hallelujah go try kijat beri go try poro pemla thawa play kinwan ban mani hallelujah kinwan ban mani kinwan mentem go try ki kijat ki jome go try melong sim melong try melong go play Lord baro go try be mesin shati ba bam je could play hallelujah hallelujah God is good Hallelujah. Ngi ai ngo yo play mo ba ai ngi kini ko pat kasngi ha ka bangila ban ya wan lang kum ni kum ki khon ki jong u ban don ha ka jing don ka jong u but ha ka banginang yo bangin ya seng lang ha ka keteng ka jong u amen amen te nga ai ku play ru ye apostle ye pastor Danny ki ba ai nga kini ka lat ha ka ba ngan yo bangan ya sam ye ka ktien ka jong play but ngangets kemba baro nangi ngi kwa bani osngo ya ke ka ba ublay udon ban krenching ha kani ka sngi but ngadon ya kani ka ktien ka blashan ha ka donut ka jonga la kham ka tu ka ni por but ngalade panya sam ya kani ru ha ka we na kitnat balang but ngasngo ba ublay ukwa ban kren byang shangiru hangni ha kani ka jaka ya kani ka ju ka khubor ngiyo ya u David ba upen bena hakawe ne ki sam ki jong u ka sam ka bakhandai puar ka dekhot ka bashipo upen bena u ong ba anpen sle yanga daka phanyang bathmai mo ngin pet na ka sam ka bakhandai puar ka dekhot ka bashipo hang to u David wang anpen sle yanga daka phanyang bathmai I shall be anointed with fresh oil u David u sngo thu ya kata ka bor jong ka jing pen kala habakadon kata ka jing pensle but kumta u pen bena ba an pensle ya u da ka phanyang bathamai ai bahakani ka sngiru kani kan long kata ka declaration kan long kata ka jing pen bena ka jongi ba an pensle thamai yangi da ka phanyang ka bathamai an pensle yangi da ka phanyang ka bathamai de ka kerteng jong kani ka khubor ka banganya sam hakani ka step hakani ka sngi ka long anointed with fresh oil bala pensle da ka phanyang bathamai ya ka bangala shim na kani ka sam ka bakhandai puar ka dekhot ka bashipo habangi pet na ka ktien ka jong blay ngiyo I barabor ba ka phanyang ka kren ya minsim bakhot mo ka phanyang ka kren ya minsim bakhot but ha ka jing im ka jong iway ngi don kam ya ka phanyang jong minsim bakhot kumbang yo I yaki kali ngiyo I yaki niki engine lani kinu ki machine kidon kam ya ka phanyang khanang ban lubricate yaki khanang bakin la ban yat lani ban trekam kalong kumju ru ha ka jing im ka jongi ngi don kam ya ka jing don ka jong ublay ngi don kam ya ka phanyang ka jong minsim bakhot ha kata ka bathamai ka ban yarap yangi ha ka ba nginang la bangin yat shaprang ngiyo I haka shiti ka beningkong ka jong Yohanes ka lenong ka baar ka dekhot ka baar po hang tu kong henrei mapi pidon ka jing pensle na uta ubakhut bat pitip ya ki a baro
hang ni ko ong ba ngidon ya kata ka jing pensle na uta ubakot habang ila pedang ya utrai Jesu haka jing im ka jongi haba ublay ulamap ikipop ki jongi bat ngila kela ka bamut na kita ki pop ki jongi mensiam bakot jong ublay uwan ban shong hapo jongi bat ngidon ya kata ka jing pensle na uta ubakot yang i la regenerate la ka arsin yang i shisin henry ngila pat ban yo ya kata ka jing pentamai bon sin ngila ban yo but lemda ngidon ngi yo pedang ya kini ki jing pentamai ngin long kita ki ba terkhong ngin long kita ki ba lingki ngin long kita ki bam don jing im but ngin long kita ki ba peja slam hakata ka jing long mensim ka jongi nginum la ban ya slam ne nginum la ban kemen haka jing im ka jongi lemda ngim don ya kata ka penyang ka batemai hang ngiyo i ba ngidon kam ya kata ko penyang ke batemai ngidon kam man lakas ngi ban long kita kibla pentemai haka mensim bat haka jing perkhat ke jongi ngidai ban terang ya kata ka jing pensle ke batemai ke jong mensim bakoi ulong mensim bakoi ulong uta ubadon kam haka jing em ke jongi kum bakal kalong kata ka badon kam na ka binta ka bangingin la ban im kumno ngin don yakani ko penyang jing pensle ka batemai haka jing im ka jongi ngakwa benginya pai lang bat nga naka kitab Exodus ka linong ka balai po ka dekot ka ba arpu hadu arpusan mo ngin pet hang ni ngin yo i ba kumno ngin don ya kata ka penyang ka jing pensle kabatamai haka jing im ka jongi ngin pai na ka kitab Exodus ka linong ka balai po ka dekot ka ba arpu hadu arpusan hang ni ngin yu i ba kini ki dekot ki kren shapang kata ka penyang jing pensle bat ngas ngau kan ni kan long ka jing hikai na ka binta jongi ru kumju haka ba kumno ngin yo ya kata ka penyang ba pensle utrai ula kren pat ha Moses uda ong to shimru hame ya kijing eubi bakodor naka mer basngur sanspa shekel bat naka sisia batyang shiteng nakata arspa sanpo shekel ken bat naka kalamis batyang arspa sanpo shekel bat naka kasia sanspa shekel kat bakum ka shekel ka jaka kentang bat naka penyang olive shihin bat mentau daki ya ko penyang pensle bakut ya ko penyang balaya kle ken kum ka rukom u apothecary kan long ko penyang bakut ya ka ban pensle hang ni ngio i ba u blay u ai kani ka jing betha sha Moses but ngio i hashua jong kani ka linong ka balai po kata nadu ka linong ka ba arpusan terter ngio i ba u blay u ai ha Moses ya kata ka plan ha ka ba untau ya ka tabernacle but ngitip ba ka tabernacle ka day kata ka jaka ha ka ba u blay uwan ban shong ka tabernacle kadai kata ka jaka hakaba ublay uwan ban ya shem bat la ki jong ki bril ban yo ihang ni haba ublay ubata ya Moses mo kat kum na kani ka kitab Exodus arpusan pra hadu kendai wang bat tu kin tau ya ka jaka kentang yanga kanang bangan wan yo shong ne hapreng jong pi kat bakum kita baro ya ki bangala peni hame ya kata ka dur ka tabernacle bat ki dur ki jingbu jong ka baro kumta ken pentau ya ka ublay u ai sha Moses ya kata ka plan u ai ya kata ka dur ha ka ba Moses un haban tau ya kata ka tabernacle ha ka ba ublay un yo ban wan ban shong ha ka ba ublay un yo ban wan ban ya shem bat laki jong ki brio but habang ipai siya ka testament ka batamay Iyo i haka shiti ka beningkong ka jong upol siya kinong koren ka lenong ka balay ka dekot ba katan riyo but kumjuru na ka lenong ka ba henriyo ka dekot ka ba kat kendai hang tu ka ong ba ngilong kata ka temple ka jong ublay ngilong kata ka temple ka jong ublay ka ba peni ba ublay uwan da umensim ba ku jong uwan ban shongsa hapo jongi but min ba ublay upa ya Moses ba untau ya kani ka tabernacle
ula ai lupa ya kita ki jing thau jing wo ula ai lupa ya kita ki mar ki mata ki ba undan kam ban pendan kam ya ki jing bu jing sat bat kumta ter hi ublai lo de ban ai ya kata ka blueprint ha Moses ya ka ei ka ba udai ban le ha ka ba un thau ya ka ne ka tabernacle but ha ka ni ka lenong ka ba lai po ka de khot ka ba ar pu ar ha ka de khot ka ba ar pu san ngiyo i ba u ai ya ka ta ka jing betha ha ka ba un shna ya ka ta ka phnyang ba pensle ba khot na ki santli ki jing clear na santli kita ki ingredients la ni kita ki jing clear ki ba u haban pendan kam khnang ba an yo ya ka ta ka phnyang ba pensle ba khot But ngiyo iba ya kani ko phnyang ba pensle la ju pensle ya ki sim ya ki lingdo but ya ki wei de but ha ki wei de ki por but kini kani ko phnyang barbor ka de ban don ya kini ki santli ki jingkle kat kum kata ka ei ka ba ublei ula de ban I take you uban le but ngan ong sing ilang bang ngiru ngilong kita ki lingdo ki ba kenjas im Ngiyo ina ka shithi ka jong Petros ka lenong ka shithi ka baningkong Petros ka lenong ka ba ar ka dekot ka ba kendai hang tu ko ang ba ngilong kita kilingdo ki ba kenjas im ngiyo iru ha ka kitab jing penpau ka lenong ka baningkong ka dekot ka ba Henry hang tu ko ang ba how tau ba yangi how tau bla ma bi ki pop ki jongi bla sat yangi dekat senam ka jong ula penlong yangi kita kis im bat ki lingdo ha ublei ngilong kis im ngilong ki lingdo bat kumangong mentan ya kani ko phnyang jing pensle la pensle ya kis im la pensle ya ki lingdo mangaban ma ngilang iwe ngidei kita kis im ngidei kita ki lingdo But ngiru ngidon ya kani ka jing pensle ngidon ya kata ka an pensle yang ngi dah kani ko phnyang ha kani ka pong ko banginya pet ya kini ki santli ki jing kle ki kren ayu syaka jing em ka jongi na ka tu ka dekhot ka bula puli mentan ka kitab Exodus ka lenong ka ba laipo ka dekhot ka ba arpu ar hadu arpusan hang tu ngiu ya ki santli kita ki jing kle kiba pendan kam bat ngin pet ya kini ki santli ki jing clear bat ngin pet ayu kini ki jing clear ki kren syaka jing em ka jongi habangi pet na kitu ka dekhot yo iba ka jing clear ka baningkong na ka benta ka ni ko phnyang ka long utau musla lani utau spice ubangi khot umir ne lani ka mir ka mir ka dei kata ka genja kam kaba ilbi hakabala tanya ka la extract ka na uta uding komifora bat la jio yo ni uding hakitan Arabia bat hakini kitan Afrika mongi yo ni uding bat kani ka mer kapen ya ka dur jong ka jing jamnot bat jing IT kamer ka kranya ka ka pen ya kata ka dur jong ka jinglong jamnot bat kata ka jinglong IT kata ka jing IT ka jong ka jing clear ne ka jing don kam na ka benta ka ni ko phnyang ka ba ka phnyang ka ba pensle ka dei kata ka jing jamnot bat ka jing IT yeldi syaka mon ka jong blai habang ong ni ka jing jamnot kamut lani company bangilong kita ki betulot Henry kadai kata ka bor na ka benta kata ka jing pensle ha ka bangi IT lot yela di hau blay but habangi le kumta ngi kring no ya kata ka jing pensle ha ka jing em ka jongi ka Bible ka yatu shingi ha ka kitab jing ken ka lenong ka bakhat ar ka dekhot ka balai hang tu ko ang ba Moses ulong uba jamnut tam na ki brio baro ki bah khmat ka perthai Moses ulalong uba jamnut tam na kibrio baro kiba khmat ka perthai kumno Moses ulong tau brio uba jamnut nginyo iba haka jing em ko jong Moses kata ka jing jamnut kamdai ka ba shilong kumtohi kamdai ka ba shudan haka jing em ka jong u ka ba shilong kumtohi henry ngiyo na kita ki jing ya lenti ki jong u lapen wandur ya ka jing em ka jong u pat hadian kata yo iba kita ki jing dukhi kita ki jing long kuman kita ki jing long ki bam dei ban don hu ki la mi no la weng no la slot no bat uyo ban kopat ya kata ka jing jam nu
Habang ipit na ka kitab Exodus, galanong kabaar hang tung yung iba, upenyap yung tunong Egypt. Hadian ba yung iba, u Yeshua, bat utaw para Hebrew ujong u. Bat anda haba, kata kalapoy siya ka skor ka jong uparo, ulahaban petyap. Bat ulapoy siya ka remedian. Bat day hangta, haba udan haka ni ka riklaw, day hangta, baong Moses, laweng no na u, ya kita ki baro ke bulan nang na Egypt, laweng no na u, ya kita ki jing shanya haladi, ba shanya ha kita ka jing nang ka jing start ladi, ba yo hapdeng kita ki sau post nem ki ba udan hangta po riklaw. Laweng lut ya kita ki baro ki bulan nang na Egypt, ba day hangta hakaba udan hangta usan nang hakaba un shanya ha ublay unang hakaba un dem un pendem meladi ha ublay bat ngiyo day lengba kita ki jing ya lenti ki jong bala penlong ya kata ka jing jamnut ha ka jing im ka jong ngiyo ba day hangta ba kwasyo ba un le ya la ka jong kamon day hangta hakaba u IT no eladi sya kata kamon ka jong ublay Ngiyo la slot no, la lao no, ya kita ka jenglong dukhi, ya kita ka jenglong kuman, ya kita ka ka bakwa na ladihi, bat u IT ladi, bat u yok ban kup, ya kita ka jeng jamnut. Bunangi ngikwa ya ki haka jeng im kajong bakin silong kumni, Henry ngiyo na ka jeng im kajong Moses. Baka don ka por ka bangihaban yad, kanang ba ngin yo. Ngin yo ya kata ka ka ba ublay ukwa haka jing im ka jongi yo iba mensim jong ublay utrey haka jing im ka jong u but minta kata ka umpanyang ka jong ublay ka sedang bantut haka jing im ka jong u but yo iba day hangta haba ublay umi pa ho u how to thalit ding hay tay law benyap hay tay law lenong but ukren siya Moses. Ublay ukmi ya Moses. But ya ka ba Moses unne. But ngayo Moses da kata ka jeng IT ka jeng ulot ya laki jeng kislipar. But urung siya kata ka jeng don ka jeng ublay. Upen kongo ya ladi ha ublay. Uyo sngow ya ka sur ka jeng ublay. But usngow tu baka ni kaday kata ka sur. Hakaba uhaban bod ya ka. Bat ngayo iba ublay uhikaya ba undon kata ka jinget kabala banyele persya ya kata ka jing shepting. Da ka ba upa ya Moses hakaba unlet siya uparo bat ba unong siya uparo ba ungalong upa ya But ngayo iba hakata ka jing IT ha ublay, hakata ka jing jamnot in meekness, but haba usngow tu ya kata ka kamram ka jong ula kongo ya ublay, but day hangta ba ulet siya uparo, but ulet ya ka ba ublay ula bata ya ubonde. Day hakata ka jing IT ka jong hakata ka jing jamnot, hakata ka jing IT, but ka jing kongo ka jong ukloy banle ya ka ba ublay, but kata ka jing long ka jong ka attract ka kring ya kata ka umpanyang ka jong ublay haka jing im ka jong hadian nang taru ngiyo haka kitab Exodus ka lenong ka balay pulay ka dokot ka ba ar hang tu ublay ukot yo Moses haka ba unwan hajan jong ba unwan baka don kata ka jaka haka ba ublay udon ba ukwa yo Moses ba unwan haka ka jaka nyo kanina ka kitab Exodus ka lenong ka balay pulay ka dokot ka ba ar kaong ti utray ula ongru hakmi don ka jaka hajan jonga haka ba men yeng halor umausyang hang ni ublay uyatu siya Moses ba ka yakan ni ka jaka ka ba udon Moses ula banjit bandan hangta hasiwa kani ngiyo iba ublay ula ong siya Moses ba ong siya utaw patlang ujong ba unsa wan banhyar halor jong ulum seyon but kay ka ba ublay ula ong kalong ba kita kipat ba kihaban yang nakejat jong utaw ulum ublay unwan banhyar halor jong utaw ulum Sinai but kipat ba kihaban yang nang ta nakejat jong utaw ulum ban kemit siya drong ban pet ya kata ka jingdon ka jong ublay but habang ipet ya kaningin lap na ka lenong ka ba kat kanday but habang ipet ha ka lenong ka ba arpusa ngiyo iba u Aaron u Nadab u Abihu ringkat bat kitu ki nyaw pongut ki tepen basan kilet ban kiw ha siteng jong ulum
Moses ula bandon ringkat bat ki hangta hasiteng lum ban kemi nangta ya kata ka jingdon ka jong ublay. Ula banjit bandon bat kita ki patba kejat jong ulum lani ula banjit bandon hangta hasiteng lum bat kini kita men basan baru Aaron baru Nadab baru Abihu hoat haba kidon hangta kila yo i yo ublay kila yo i ki slakjat ki jong ublay kumbala siang dau tau mau sapir. Bat kila kemen hangta henry ublay uang hau Moses kadon ka jaka hakaba manganga don. Bat ngiyo i ba Moses u kongo u IT yaladi bat ulet ban rung siya kata ka jaka ka ba ublay udon bat hangta uyo i ya ublay ka buram ka jong ublay ka tap yo kat kum na kani ka lenong ka balay pulay ka kitab Exodus u IT bat day hangta haba urung bandon siya kata ka jingdon ka jong ublay day hangta bala pensle yo la pentap yo da kata ka umpenyang ka jong ublay. Kadon kajaka kabahajan jong ublay kajaka hakabangi IT lut yaladi kajaka hakaba ublay Ukraine syangi bat ngile ya ka kaba Ukraine habangi pen kongu yaladi habangi IT yaladi bangin rung siya kata kajaka kaba ublay udon ublay uong minta pila syem ya kata ka sinjam kaba ningkong siya ka jingim jong ka jing pensle ublay ukwa yangi amtang bangin syuhun bangin don na jengay bangin si don hak taka jaka ka ba upat ba uyang ban syu kemit sya jrong kwa hak bangin don tang hang ta siteng lum henry ukwa yangi hak bangin rung sya ka jing don ka jong u da ka jing IT lut ka jongi da ka jing pen kongo ka jongi bangin let da ka ka meekness hakbat ka jingdon ka jong u but day anda habang ile kumta ka umpenyang ka jong ublay kan tut ha ka jingim ka jongi amen amen kata ka de ko ka jingkre ka beningkong ka jing jamnut ka jing IT but ka jing kongo yaladi ha ublay nang ta ka jingkle ka baar na ka benta ka jingim bala pensle kalong ka sisya bathiang ha ka tien pareng ka ni ka sisya bathiang ka de ka cinnamon lani ka kenteng ka bangingitip ngiyong udal sini uni ulong uding ubasan kumbalay po ne saw po pun bat nginyo i ba uni uding ulong ubabed usan bet chedrong usan bet chedrong ulong ubabed kedor henry ulong ubabed ki jushim ya usla bat ya uso jong uni uding bat ki kenyot ya u bat nang ta kami ko penyang ka ba iubi na kani ka sisya bathiang ngiyo i ya kata ka jingkle ka baar jong kata ka jingim ba pensle bat kata ka jingim ka ba pensle kalong ka de ka jinglong ben ka jinglong hok lani kata ka jinglong shida uprightness uni uding cinnamon ulong ubalong upright ulong ubajrong ubabed kataru ka don kam ha ka jingim ka jonga bat jongi iway bi iway bangin kring ya kata ka jing pensle ka jong blay ngidon kam banlong kita ki balong upright ngidon kam banlong kita ki briw ki ba bed hakata ka jingyat lenti ka jongi ngidon kamban long kita ki briw ki bayat ha ka hok bat bangin long kita ki bashida habang ipet yaw ni ya kan ka sisya bathiang ka kren kumno ngin yeng haba kren sya phang kata ka jinglong bed kamot kumno ngi yeng kam tam na ka benta ka hok ka jingyang jongi kalaban kring ya ka jing pensle ha ka jingim ka jongi larangi pet ha ka testament ka barim ulingdo ubadon ya kata ka jing duna ulingdo ubadon ya kata ka defect ho ha ka bible kasi ka syong ka jing snew brill henry ha ka bible pareng ko ang ka defect kamot ka jing duna uta ulingdo ubadon ya kata ka jing duna umla ban wan hajan ban ay ya ka jing knya haka kitab Leviticus kalenong ka ba arpway ka dekot ka ba arpo hang tu ngiyo i ya ka way ka jing duna haka dekot met bat kata kalong kata ka ba at kuda na ka ingdong kato ba at kuda na ka ingdong kamut ka hunchback mo ka ba kedor u ingdong ba kedor ni ingdong ka ba mut ba kamdan kata ka jing bet bat haba ulingdo ulong kumta umla banlong ulingdo haba ubri ulong uba kedor kumta ubadon kata ka jing duna umla banlong ulingdo haka temple
Namar kata ya karukom yang ke jong hakmat jong ublay. Ublay ukwa yang iru bangin tip ba kata ka jing yang ke jongi ka de ban long ka babet hakmat jong ka jing yang ka babet kalong ka dan kam kenang ba ngin la ban attract no kenang ba ngin la bangin kring no ya kata ka jing pensle ka jong ublay ha ka jing em ka jongi kalong ka dan kam ha ka bangin long kita ki babet ha ki dealings ki jongi ki ba man la kasngi bangin nginyo lada ya kata ka jing pensle la kring ni em ha ka jing em ka jongi ka don kam ya kata ka jing long bet ka don kam ya kata ka jing long hok ka don kam ya kata ka jing long shida ha ka jing em ka jongi kenang ba nginyo bangin kring no ya kata ka jing pensle ka jong blay ha ka jing em ka jongi kumang ong mene ngilong kita kiling do ki ba kenjas em ngilong kita kiling do ha blay but kum kiling do ka don kam yangi bangin long kita ki babet ka don kam yangi ha ka bangin long ki ba hok bat bangin long kita ki ba shida ngidai ban yang na ka benta ka hok kan ni kalong ka ba don kam kalong ka ba don kam ha ka jing em ka jongi bat larangi kedor ha ka ta ka jing ya lenti ka jongi larang yimla ban yang bet kamot nginom qualify na ka benta kata ka jing pensle ublay ukwa ban ong syangi iwe pi iwe ba ukwa yangi bangin yang na mar ka jing shisha ka jongu bat kini kilong kisngi bat kipor haka bang yu haka ba ublay ukwa yangi bangin yang na kabenta ka jing shisha ka jongu na mar ngi im hakita kipor haka bang ipet saudong jongi ngiyo itang ka jing syukor sudah ngiyo itang ka jing syukor sudah bat hapdeng kata ka jing syukor in the midst of deception hapdeng kata ka jing syukor ublay ukwa yang iwe piwe bangin long ki ba bet hakata ka jing yang ka jongi bangin long ki ba hok hakata ka jing yang ka jongi nginum hapdeng kata ka jing syukor henry bangin yang haka hok ka jongu ngin yang scam but ngin yang bet haka hok ka jongu ka dayangi bangin yang haka hok haka hok ka jongi henry haka hok ka jongu blay haka hok ka jongu kris namar darangi yang haka hok ka jongi dalele rem nginum la ban yang ngide ban sngoto bat ban tip haka nongrem ayu ngi yang kan nongrem ka bang yang kalong haka bangin kedaw ya kiwe shu jisu ngin kedaw ya kiwe shu ka dengpna ngin kedaw ya kiwe sya kata ka snam ka bla penmi na ka benta jongi kata ka de ka nongrem ka baningkong haka bang ngin yang ba ka nongrem ka baar kalong ba ngin yang hakta ki jing kular ki jong ublay ki jing kular ki jong ublay na ka benta jongi haka ktien ka jong u ngiyo ki dan shibon kita ki jing kular ba ngin yang scam hakta ki jing kular ki mama ula ai shingi ba ngi tip baki jing kular ki jong blay kilong hoot but amen ngin yang hakita ki kular ki mama ai ngiyo haka Hebrew kabakat way kadakot kaba arpu saru hang to Moses ujiet bat nong ya ke Egypt bat hoot shall blay Moses ujiet hakabo nong ya ke Egypt bat uong hoot shall blay hatu ngishu dan bet tang kata ka hoot haka jing ka jongi ne hatu kadang kata ka por hakabang yos ngo ya mensim jong ublay uboong syangi what le ya kani what let shata what kren ya kani ka don kam yangi haka jing ka jongi kam day ka bangi don kam tangi kita ki hoot henry ka don kam yangi banginong ya ka pop ya ka pertay ya ka do banginong ya usatan na marhabang ong ya kita ki ba ublay upha ban ong yangi nginyo ya kata ka jing syam ngob ha ka jong bat nginyo ya kata ka jing pensle ka jong ublay ka ban tut no ha ka jing ka jongi amen yo ide ka jing khle ka balai jong kata ka jing ka bala pensle ka de ka kalamis bathyang ka jing khle ka balai jong ka jing bala pensle ka de ka kalamis bathyang haka pareng ka ong a fragrant gain lani reed like grass habang ipet ya une ujing thong une kalamis bathyang ulong tau kinja plang uba jumi hakijaka balong kti lani kijaka ki badan uniu kalamis bathyang uday utau kenja plang uba mi hakita kijaka ki balong kti lani kita kijaka ki balong bat nginyo iba ukli jong uni ukenja plang la pendap da ko penyang kamot utay utudu jong uni ujing thong la pendap ya utu kli da ko penyang bat anum pala ban pendon kami ka to ko penyang tat hadu ba utei ukli uya kendu bat kamadan
Utei ukli kamut anda haba uladap ha. Kamut utei ulakia, bat utei ukli udem, bat ulong kumba ta bat tingko ya kamadan. Ke kani ka keren. Kani ka keren syapang kata ka jingdem ka jongi ha ka jing sngorit ne ka jing longrit. Kani ka kalamis batyang ka keren ya kata ka jingdem ka jongi ha kata ka jing sngorit lani ha kata ka jing longrit. Larangi kwa ya uta u jing kle uban kring no ya ka jing pensle ka jong ublay ha ka jing im ka jongi ngidei ban long kita kibadon ya ka jing longrit humility. Ngendon ya kata ka jing longrit. Ngiyo ha ka gospel kat kum u Yohanes ka lunong ka bakatlay ka dekot ka basan ba u Jesu udon ya kata ka jing longrit hakaba bonangi ngimdon namar ngi im haka ta ka society haka im lang ka salang kabadaptang ta ka jing sarong. Henry ngiyo uni ublay ubakraw uta ublay ubataw ya ka beneng ya ka kendo uta ubabat ya ki baro haka kti ka jong udem usat yaki kejat ki jong ki senran usyakri syaki hakata ka jing sngorit kakot yang ngiru hakaba ngin pendem yaladi ngin long barbor kita kibadem haka jing sngorit bangin syakri syaki way hakata ka jing sngo kraw ka jongi henry ngin syakri syaki way da kata ka jing sngorit kadeyangi bangin syakri syaki way ban penrit yaladi ban syakri yakiwe nama ladang ngimlong kloy ban dem bat ban syakri nginum la ban kering ya ka jing pensle ka jong ublay ukwa ban penken mau yangi ba kamde syapang jongi kamde syapang kata ka kerteng ka jongi kamde syapang ka nam ka jongi kamde syapang ka buram ka jongi henry ka ka bo kwat yangi kalong hakabangin pendem meladi hakabangin syakri syakiwe hakata ka jing longrit hakata ka jing sngorit. Unong ruai sam haka sam ka ba prapusaw ka dekot ka ba shipaw uong ba unlong tang unong up jengkang haka yeng ka jong ublay wangan long tang unong up jengkang haka yeng ka jong ublay ka ba mut ba amday tang bangin don hakmat amday tang bangin syong hakita ki jaka ki ba syakmat henry haka nuka jaka compare hang nungi don wala dang idon haki jaka ki ba amdan manu ban yo yangi ublay ukot yangi ba hangta habang ngingi don ngin syakri syakiwe da ka jing sngorit kata ka deke ka ba ublay ukot yangi bat kata ka jing longrit kata ka jing sngorit kadai kata ka ban kring no ya ka jing pensle ka jong ublay ha ka jing im ka jongi bun sin ngi du no ya ka jing longrit anda haba ublay ukerku yangi ngemla asyo bandem ne penret iladi haba kita ki jing kerku ki wan haka jing em ka jongi henry ngas ngo ublay haka ne kasngi ukwa ban penken mau yangi ba hapdeng kita ki jing kerku ki bangi mat hapdeng kita ki ki jing kerku ki ba ublay uthe ka jing em ka jongi tunginum klet ba nginum ai pa kata ka jing sarong kan wan hangi henry barbor ngin yat da ka bangi penret iladi hau bangin sngo thu bangim long klem mau hapdeng kita kijing bah kiba ublay uthe tungin nang bangin long kita kiba sngorin barangan ong epi kat bangi dang long barbor kiba sngorin kata ublay unang the kambon shushu ya kata kajing pensle ka jong haka jing em ka jongi ka jing khle ka basaw kalong kata ka kasya ka basriem ya ka sisya kidon kom basaw spa jat kiba mi hakijaka kibadon ya haka tropical climate kita kijaka shit kene ka kasya ka julong ha kita ki jaka ki bashit bat habang ipet ya uni kasya mo kasya uyarap ha ka ban penkut ya ka kpo ulong kum utau dawai uba penkut ya ka kpo kamtam kini ki badan ya kene ka constipation kamut kidi ya uni dawai upenkut ya kata ka benta ka basyapo hakiwai pat ki kentin ngilaban ong ba larangi kwa ya ka jing pensle ka jong ublay ha ka jing im ka jongi ngidon kam ya kata ka jing penkut ya ka jing im ka basyapo ka jongi ngidon kam ya kata ka jing penkut ha ka jing im ka basyapo ka jongi bo nangingim yo ngim tip ndray kiwe ha ba kipet yangi kim tip ka ka badan hapo ka donot ka jongi
ublay utip bad ublay ukwa kanang bangin la bangin kering ya kata kajing pen sle kajong u kadan kam yangi ha ka bangin pen khun ya kata ka basyapo kajing em kajongi bangin sya ya ublay ba un yet ya kata ka bajeliu kajing em kajongi ba un yet ya kata ka donor kajongi un yet ya kata ka kajing mur kajongi ba ma uhi un tenju yangi ba un weng nangi ladadan ka nu kajing baman ha kata ka donor kajongi ba ma u un weng ya kita ngidon kam ya kajeng penkhun kajong ublay ya kata ka basyapo kajongi habang ipet na kasam ka basan puwe ka dekot ka Henry hang tukong hakmi mikwa ya kajeng shisha ha ka basyapo ublay ukwa ya kata ka bashisha ya kajeng shisha ha ka basyapo ay bakata ka basyapo kajongi kanlong ka bakhun habang iya makmat jong ublay onam kentat yangi kajing penkhut ya kajing em ka basyapo ka kring no ya kata kajing pensle kajong ublay sakaway pat kajing kle ka basan kade ko umpanyang olive o ngiyo hangte ngilayo ya kini ki sautuli ki spices kita ki masala ka myrrh ka sisia batyang ka calamus batyang bat ngiyo ya kini ka sisia batyang kini kita ki spice bat ya kini sautuli la shim ya ki bat la khle lang bat kani ka umpanyang olive ka umpanyang olive ka kren ya mensim bakoi kakrani mensim bakoi udon haka jingim ka jongi ko mga ong menena basdang menbangi pedang ya ukres haka jingim ka jongi habala sat ingin kita ki pop ki jongi habang ila kela ka bamud mensim bakoi jong ublay udon hapo jongi bat habang idon sai kini ki jinglong haka jingim ka jongi dei hangta haka bangila ban kring ya kata ka jing pensle ka jong ublay la pendan kam ya kani ko ompnyang olive haka ban shet jing shet kamut ban penkre ya kabam mensim bakut ulong mau uta ubabesa yangi mensim bakut ulong mau uta ubabesa yangi bat ngiyo bayakan ni ko umpanyang olive laju pensle hadian kata kajingyat lenti ka bajengai kanang ban penjat hat ya kibrio ban pentengen ya kibrio mensim bakut ru ulong mau uta unong pentengen ujongi ulong mau uta ubapenshat bor yangi bat ngiyo uni unong Samaria ubabha uli akum nu upensle ya uta ubrio ubalasha asyo mo ubalasha luti da kata ka umpanyang olive kabla khle ringkat bakawan bat kata ka penkia ya ka jingmong kani ko umpanyang olive ru mensim bakut penkia ya kita ki jingmong haka donut ka jongi mensim bakut ulong mau uban tepat uban penkiapat ya kita ka mensim ke jongi ya kita ki jingedei ki jongi ki donut ki bapat ki jongi but ngiyo habang idon ya kaniru kawan kata ka kadon ka jing pensle ha ka jing em ka jongi but ko mangaong na ka basdang ba ya kani ko umpanyang ya kani ko umpanyang bakod ka umpanyang ba pensle laju pensle ya kisim ya ki lingdo ba ya kinong itu lupa ngiyo narangi pet shushu nakatuka kitab Exodus ka lenong ka balaipo ka dokot ka ba arpun rio hadu laipo way hangtung yo ba hadin balada banshna ya kani ko umpanyang hadin bakila yo ban penmi ya kani ko umpanyang la le kumno la pendan kam ban pensle ya kata tabernacle jong kata ka jingeseng ka jongki ba nang tade la penkentang la pensle ya kita ki jingbo jingsat ki badan hangta bat kumjuru la pensle ya u Aaron bat ki khon ki jong na ka benta ka kam jong ka jinglong lingdo lara ngiru ngidon ya kan ka jing pensle kamut lara ngidon kini ki jinglong ka kring ya kata ka jing pensle ka jong ublay ka jing em ka jongi bat ngidon ya kan ka jing pensle ka jong ublay u David u ong haka sam ka bakandai puar ka to ka dekot ka banga puli mene ka dekot ka bashipau ko ong ba an pensle yanga da ko umpanyang batamai man la kasngi ngidon kam ya ka jing pensle ka batamai man la kasngi ngidon kam ban IT ya ladi ban long kita ki bajamnut man la kasngi ka don kam yangi bangin IT ya ladi haka bangin yad haka hok haka bangin kongu ya ladi hoblay haka bangin IT ya ladi shu man la kasngi ka don kam yangi haka bangin long kita ki bashida ngin long kita ki ba hok hakita ki dealings ki jongi bangin long kita ki ngoret bat bangin penkot ya ladi man lakas ngi ka don kam ka bamut bangi don kam ya kan ko umpnyang jing pensle ka ba thamai man lakas ngi ha ka jing em ka jongi
ngi don kam ya kata ka jingdap ka jong men sim ba khon to hakane ka sngi ngin ong kum uni unong raisa ngin ong kum u David bangilong kloy na ka benta kani ka jing pensle ka bathamai kanum dan kanu ka balaban bujli ka balaban shim ya kata ka jingki ka bathamai ka jong blay ha ka jing em ka jongi ka pisah ka numla kata ka jing don jing em ka jongi ka numla ban bujli ya kata ka jing tray ka jong blay ha ka jing em ka jongi nginum la ban substitute nginum la ban bujli ya kata ka jing pensle haka jing em ka jongi ai bahaka ni ka sngi an pensle thamai ngi da ka ni ka umpnyang ka bathamai hatungi terang ya kata ka jinglong jong ka jing em ka bla pensle hatungi kwa ya kata ka jing pensle ka jong ublay ka banlong haka jing em ka jongi hatungi don na preng jongi ki ba kwa ban yat haka ta ka jing jamnut haka ta ka jing aitilut haka jaka jong ka ta ka jing sarong haka jaka jong ka ta ka jing long hangame ka jing le persya ne ka ta ka jing long kuman ka jongi hatu don na preng jongi ngi kwa haka ba ngin yat barabor haka ta ka jing em ka ba bet ka jing em ka ba long shida ka jing em ka ba hok hatu dona preng jongi ngi kwa ban long kita kiba yat barabor haka jing sngorit bar kiba pen khot yala de an pensle yangi da ka jing pensle ka bathamai ngi don kam ya ka haka jing em ka jongi I wei nangi ngi don kam ya ka ni ka jing pensle ka bathamai ka jong ublay haka jing em ka jongi Namadai ka jing pensle ka jong ublay ka banwan ra ya kata ka jing pair. The anointing will make a difference in our lives. Kata ka jing pensle ka jong ublay kaban wan ra lani kaban penlong ya kata ka jing pair haka jing em ka jongi. Ngio I haka kitab Isaiah kalenong ka bahin rupaway ka dokhat ka baningkong hadu bahin nyo ka ong umensim utray ublay uhanga na ba utray ula pensle ya nga ban yalap ya ki eki babah ki bajemnud ulap ha yang aban span ya ki bala pat donut ban yalap ya ka jing pelat no ha ki bala ringmra bat ya ka ba pli ya ka bendi ha ki bala kum ban yalap ya ka snem ka ba dianghun ka jong utrai bat ya ka sngi ka jing penhiar kuput jong ublay jongi ban pentengen ya ki ba sngosi baro ban bo ha ki ba sngosi haseyon ban ai ha ki ka ba sin sentiu ha ka jaka ki depay ka penyang ka jingkemen ha ka jaka ka jing sngosi ka jankop ka jing yaro haka jaka ka mensiem ka bakhia ba an khot yaki ki deng ka hok u jingthong utrai ba an pendon buram ye o hi habang idon ya kata ka jing pensle haka jing em ka jongi kani kamyarap tang ya ka jing em ka ba man la ka sngi haka jing em ka jongi henrengi yo I bakani ka jing pensle kan penlong yangi haka bangin long kita kinong penkhia ki ban span ya kita ki bala pat donut kan long kata ka jing pensle kan penlong yangi haka bangin long kita kinong pelat ya kita ki bela syate syakum bangin long kita kinong pentgen nakabenta kita ki badon haka jing sngosi ngiyo I bawat uji suru upule ya kani haka sinakok bat ngiyo I bakadan kata ka jing pensle haka jing em ka jong u bat ule ya ki kamba ka jing pensle kan pendekut ya baro ki lingkor ngidon kam ya ka jing pensle ngidon ni ka jing pensle haka jing em ka jongi but I bahaka ni ka sngi an pensle thamayangi ngidon kam ya ka jing pensle hakini ki sngi ki bangingi immenta tungin yeng bat ngin ong sho tra ba try hang ni ngidon pensle thamayangi da kata ka penyang ka jongbe ublay ukular ban pendap yangi kat kum kata ka jing don kam ka jongi ublay ukular hakaba un recommission yangi da mensim ba ko jong ublay ukular hakaba un revive ya kita ki mensim ki ba no ki ba tlot ki jongi daw ta mensim ba ko jong ai bahaka ni ka sngi ai kan ni kan long kata ka declaration ka jongi kan long kata ka jing penbela ka jongi but try pensle thamayangi da ka penyang ka jongme amen amen to ngin ka por ngin shim khandiat ka por ngin let hakmat jong try ngin ang sho try ngin ong try pensle yangi da ka penyang ka bathamai ka jongme hallelujah hallelujah nga invite the Pastor Danny but in one shidrong in one apostle
tungin lelang tungin ngin kaang show try na da pis ngau thu ba phi don kam ya kata ka jing pensle ka bathamai ka jing em ka jong phi kaang show try ong try pensle thamai yang ha ka ni ka sngi na da pis ngau thu ba ka don kata ka jing long ha ka jing em ka jong phi ka bam don ya kita ki jing clear kabam don ni kata kajing sngoret kabam don ni kata kajing long bed kabam don ni kata kajing ko ya kajing em ngin let akma jong try ngin try pen ko yang ngi kwa bangin long kita ki brio ki bla pensle thamai da ko panyang ka jome oh hallelujah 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 pa blebi e jonga ngi wan akma jome kan ko pa ha kan ka step kan ko try kan ka sngi kan ko try ngi wan kum bangi long kan ko try a blebi e jonga try ko pa blebi e jonga ngiran kam kan ko try ya kata kajing pensle ka jome ka jing em ka jongi kan ko try namar ngitip kan ko pa da ladi ngim long ngim la bale kan ko try dai tang ka jing pensle ka jome kan ko try a blebi e jonga kaban ai boring kan ko try ha kata kajing ya lenti ka jongi ka ba mala ka sngi kan ko pa try ngi dwai kan ko pa blebi e jonga men wad men yede ka jing em ka jongi kan ko try la da bon sin kan ko try a blebi e jonga ngim long kita kiba IT ala dia shame kan ko try la da ngim long kan ko try a blebi e jonga kita kiba pen ko ngo ala dia kan ko try bar ngim yai kan ko try ka meekness kan ko pa ngi dwai kan ko try kan ka sngi kan ko try weng ye ka ta ngi kan ko pa blebi e jonga bar ya rab ngi kan ko try bangin la kan ko pa bar pen ko ngo ala dia hame kan ko try a blebi e jonga bar IT ala dia shame kan ko try a blebi e jonga try nga dwai kan ko pa blebi e jonga ya rabi ngi kan ko pa ka jing ya lenti ka jongi ka mal ka sngi kan ko try ngin long kita ki balong upright kan ko pa kmat jong me kan ko pa try la don ka no ka jing kdor ka jing kin riang kan ko pa weng ya ka thana ka jing em ka jongi kan ko try but ya rabi ngi kan ko pa blebi e jonga bangin long ki ba bet kan ko try ngin long ki ba bet ka jing em ka jongi ka mal ka sngi kan ko try try shima me kan ko pa weng ka jing sarong nangi kan ko try weng ka ta ka jing sngo hanga making ko pa blebi it jonga ba ya rubbing igen ko try bangin ya barabor ka jing sngoret kan ko try pen ko bingi ka jing sngoret ka jong making ko pa blebi it jonga ye dia ka bajeliu ka jing em ka jongi kan ko try ye dia ka bajeliu ka jing em ka jongi kan ko try lan ka no ka jing bamman kan ko try weng batu pen ko jing kan ko try pen ko je ka ta jing em ka ba shapo ka jongi kan ko try a blebi e jonga try yet ma me kan ko try pen ko jing kan ko try but try ai pen dabing i dong men se mu jom me kan ko try ngi ka ang she me kan ko try kan ka step kan ko pa ngi don kam ka jing pen sle ka ba thamai ka jom me kan ko try ngi don kam ka jing pen sle ka ba thamai ka jom me kan ko try pensle thamai ngi kan ka sngi kan ko try pensle thamai ngi kan ka step kan ko pa blebi e jonga ngi yang hang ni kan ko try ngi surrender yela dia shame kan ko try ngi surrender yela dia shame oh rabashande oh rabashande amen hallelujah amen the more the anointing oil you receive the more humble you have to be kat bengang kata kat bengang yo pediang yang sini ya ka pediang jo ka simpesle kadon kami bengang habat perit bana perit akmat jo play amen hallelujah ya try nya aingu amen ka por bangi duai nam tai bapang sitom ru ko tra ablay try hani ka ski try ablay jungangi kren ka jingker khu jo me try bi ngi dry ko try bapang sitom ken yo khia kan rat be i ki ba shate sha khum ko try kilong bla plaj no da ka bor ka jong ka jingmi pat ka jeme ko try jisu ni duai nam tai khun samla ki ba yo result hani ki tayo bla dep ko try ki ba trang ban lek ki jing puli ba pher ni duai men ai ki ko try ka favor ka jong me bakin yo ya ki college ki university ki ba biang ko try bara blay jonga kan rat ba bha bakin ang kiu shkhmat kinang kiu ko tra blay ba rengkat ba kata ka jikar khu ba meker khu ba kata ko tra ba ka kerdan ke ba na yai ban wi ka por menang ai ru ko tra blay haki khon ki jongi shina ba kan theng yo kinang long ki ba riu blay ki ba shepinye me ko try bara try a blay ki ba sngorit hakmat jeme barabor kan rat ba bha she ba ki kelej ban puli ki balej shabar shalong
try ablay men dorkat bat ki men sumare ki pelai ki neki eki ki sniu juga pertei ko try ablay try ngida duai bagin ting shine hang nu ka jaka ka baki ki don ko try bat kan rad ba i men penan kami ki haganu ka college kanu ki university ka baki ki don ko try ablay kin long ki la kerku Balang bajong ki wekin yo iya me ko try haga jim ka jongki kan rad babha try sumare ki ai ka favor ka jeme kalong halo jongki nakam ta ki tu la don shabar ko tra blay ni duai men ker khuye ki ko try men ker khuye ki bakin long brilliant hagi ji puli joki bakin ang kiu sha prang ko try bat kan rad ba i jonga ji subakodor try bakin don barabot haga jing tap Kasnam ka jame Jisu. Try kli me kasam khandai phaway. Nakam ta jongi. Nam ta ki khun jame ka balang. Nam ta ki khun jame ki don ha ka leng sodong ki jaka. Try ki khun samla. Try ki khun khna try klim ko try. Yi kasam khandai phaway ba ma ong. Try ba men sumar yingi. Ba men kedup yingi. Ha ki thap nyang ki jong me. Try ngi ai ngu ye me. Wat kan rad bi ni ka puang pelai noi upai lang u jame ni ka jaka. Baka jingai e ka jame try Jesus Christ ka ji e jo blay ka ji slok me simo khu ken long bat phi ki khun u blay man ta man ka si ba shabam jukut. Amen. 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 We are live. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.